Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata kasih ngakikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Menteri katanat kamili akai ka sarkar jela upa wailat miki jela hakalai pau trip yong araja penriu lahir sesnong nong klau banbu yu mau nong rem nakabanta bantai penbha ya ka tirok sing memorial playground ba ya ka VIP gallery hakabalamang tengka kabalong san keluar tengka hakani ka sngibu mau nong rem lai dan lang da menteri katanat boarding ka sarkar jela uba met ba lingdo ubadai hakaju kapor UMLA ka Mairang constituency UMDC ka Mairang constituency uba Equator nongrang ka Deputy Commissioner ka District ka Kong Anita Kharpur usiem ka Himanong Kalaw pa PMCM kipat ba nong sosnong bat kiway-kiway habakren kum ukongsan uba wailat miki ula kentui kipat ba pekin sumar bhai ka jingtei kiba ka sarkar kala Aisyaki namar kini kidiki jong upat ba ula ongru pak sarkar MDA hakababu yu monong rem kapentikinaro pakakam kandap hakapur kababiang pakakam kanlong kabatray bha patkan omlong kumaki sarkar ki barim papunsien ki shiyo I tangyo umaw nong rem henay kakam kasusa hado belami kekantien kabaki jukhot ki mau nong rem kusuot obamet ba ulay thu basisien ula penyo ya ka skim pensnay kamadan hakarteng tirot sing henray habaladep bantay lalap pakampat biang bat kelas ngaudan kam ban pet biang pat kumta haus nam arajar apsaw ulawan banjurip biang nakabanta ban penbha syusyu ya kamadan padai hakani kasngi bau menteri katanat geliak kai ka sarkar jela ulawan banbu yu mau nong rem bantai penbha ya kani kamadan sa kanong klau kadai kaway ka Shnong kaba don ka strong kadai ka heritage village sa badon kata ka history kaba krausa but ladagi don kalat bangin nang penbha penbit penbha ya kadai ka Shnong sa kanong kaway ka Shnong kaba paunam haka historical tourism sa ni kermen ba ka government kan chimkia ban in la ban promote yang ka Shnong Nong Klau but yang ka district hi barok away ka Eastern West Khasi Hills barok away kum ka ecotourism kum ka natural tourism but kum ka historical tourism wadang ide ka district ka badang kam kana kan rei ki kana chugi na kade ka district kila kil shakrang ba kila represent tang ya ka state tang ya ka region ya ka northeastern region rei kila yo la ban represent haka national level rules bagi dam dei ka district ka bathamai sa do ka sports kalong ka way ka interest ka bakraw padang jogi kana samla jogi Henry kidang bon ki infrastructure kidang bon kita creating don kam bangi dang don kam haka district but kajin wan yu cha chompi mataka skisa ni small ba kadai kawai ka senjam ka ba ni small shnal but ni small thu ba ka district juni kan sanak yu shakman haka liang jongka sports and youth affairs Kani kadai ka efforts kadai ka jingtre sutong jong EMLA jong pi ibala kren yang nga nakapor kapor ilong yang nga em ngi hapat banlek wat ya kadai ka tarik ko ngila ila phone yang nga araisin ngala snule ranya ladi nomor ngampat la ban ai tarik ya I nomor babun palat ki kam ko mapitip ngapat ka bat ka health department ro ka bakhya ha bat don sibun ki jing don kam te kani kadai ka ai ka ba local MLA jong pi ila
ban ba ila trestom ba ong ba pe la kumnu ro ngilan don kam ban penyo ban penchna no ya kane kamadan tementa kesni ngawan hang ni ban wan kit no ya kane ka kti na kane kamadan ka jongpi mo ban nomor kumba piong ni ban konwot ya kane kamadan bir sa kamadan football dengan kit no ko bir sa silong nan lay bread no sa te kumba pilatip ke tender la khot san kror ngila dep khot ke tender menta muslim ngin penyo no ko allotment bat mi kmi kan tiro ba ka kam kan stang no bud bat ke jinglong jongi leni ke sorkar ke jongi ke jingi pher ne ki we ki sorkar haki sorkar ki barin bonsin ngi shio itang yo umau nongre tang bonsin ka kam ke suja hadu pala mi ke tin wa ki khot ha to ko por ki host foundation mo te henry mi pat kanu ka kam ke mi sedang ni bo mau nong re ni penting kenaru paka kam kan dep ha por bat ka kam kan long ka batrei ba te nga khot pat ya pi kinong sok sno cái bắt cái jing snow điều cái jing snow độ ngân sim cái jongi kum ki nong mi kman leni kum ke sorka ngakan mau ka por ka bangadang rit ngadang don kum ba ngriu nyau snem kerta ngakan mau itu ki por ya ki MLA jongi ngim kham juyoi hanrei lada kishna tang ka we ka telong hasnong jongi ru ka jing snow ngu jong ki pai pa kalong hadu kata tanpa mentapat ngisngau diau ban yoi ladang ngisna ki school building da ki crore ngisna ka health facility da ki crores ladang ngisna da ka madan da ki crores ro na yoi ki pajba kim sngau try show ya kini ki tengah apil ya pi wat ya kene ka madan ro ngakhot ya ka jingi trailang ba jongpi wat sngau banga bat local MLA jongpi ngila wan ngila bo yo mau nong rem la biang ni hapan penting na ba ka kam ka dai bandep aga por ka babiang tanpa hitip panginam laban nan hang ni manakasi nginam laban pe kunu ka kam bay ai tengah khot pat ya pi ki try sno ba pi dei ban long ki try ban pe ngandong na pa ya kani bawat complain changa ba ulo ka lemre jong pi lada hadin on dala dep ka kam piong em kani kam train ha kani kam long kani ka drain kam biang da ka wat ong ini on dala dep ka kam lalu don pidai ban ong hakapor babian magwa ba kisnong bakin lek na kapor sete ban lek kendo kontraktor kumno ka kam kayay lano bin pendep pibot ne flambot ne yakatung ka specification ba ka sorkar kala ay ba pentri yak ni ka kam kata ngakwa ban yo ba ki try snong pidai ban sim try nimar ka ne ka madan kadai ka jompi kadai na bantaki khon samla jom ka ne ka snong tengah kuat ban yo ba pi pinya trena bat ke sorkar bat onda bila siau try ya kini la shai la shisni ngati kena ba kene ke madam kan badan kan long ka ba ituna bat kan long ndon ki briu ki runa ki bang mutban penjot por bangadang wan meni nang tei nang pe kemadan long ituna tang ba la don la defensing ini kita ki la jot temeno ba penjot kejong no kene kemana kadai kejong pi kata kadai kejing request kejong na bat la pi like pi compare ke school ke government building bat ke private building pi compare tu isnai ban pe ke school building kejong ke government la draw la mentiu pati teng la image no kondong le imat ki masi ki saka wall ro lagi pe don bab kawan ba ayu te tadi haba ka sorkar ka lek kadai ke jong pi kana kata ka daw ngakwa on yo ya ka jing ye trailang jong kinong song sno man sim try ya kini ki namar kini ki dei jong pi nak benta ka jing bah ban pentiu ya ki roy ka par hapo kani krisno menchua ku mengong menni ni kor ya ka development tamba mentapat iting baka perthai kala
Bun nilai perkat yang kata ke kiong kata ke individual ni kata ke personal ni kata ke shimen. Pikan mau ladakan ni kemadan bol mentangi sanction sangkrur. Ngadang keli ya itu kelam li jong pihak ni kesenong nong cloud on kat no ye. Idang ongkum ba saus pa ye. Ladat di PDY dia ke saus pa ya ke sangkrur pin yo mar silak arpusan haja. Dan ngilak ban ai ladat bisugo yungin ai silak arpusan haja. Tambah kalau jong ikon samla jong pikan pose. Hamno ikon jong pikin elek ka. Bat mentah pertai pi beliau i kejing ima. Kejing kiu jong drugs. Kut syuk tang hapok sor mentau lapo sedong bendong. Beliau i kilong yeng ki belajot. Ban pha i ki kun jong ki seki rehabilitation center. Lapat ke yeng kesem. Namar kun ki long adik hak kata kejing di. Kaba penjot ya ka takalawe jong tau kun samla. Lading ayu surok. Ketu kepisang ikut deki kror. Ngilak benai pidi gilak. Tampil lek kumno la shali sini ke yeng ke babha tan batang sumi na yeng pin lada ka por liur pin yo ka gede lada ka por telang ke pumpum kan wana ke yeng cupi. Kani ke snong nong klau, kani ke snong ke baladon ke history ya ka. Ngim klet ya ka kelteng ukirat sing uklaka wat. U freedom fighter u balai kun naga benta om nong klau ngrei jo kari India bro kowe. U baladon ya kata ka benta. U baladon ya kata ka rol ke jongu. Komu kelawai jongkari te halor kani kanong rim ikam ki jam ki yai bangang eskem baka jinglong jingman ka akor ka burom ru niabot ya kata ka kateng jong tau kelawai jongi nadu warja pra din mengalong kumwemene ngidalon sibun ki jing berkat akabede bat ki development Roy kepa, jengkil, hakil yang barok. Ngisude, dah kajing itu kat kisoras nong di bapel nado kipor di bamisua. Hado mentah ke bangga snow, bangga day ban penpau ya kajing saki, ya kajing itu kat jongki. Kalau naga bentah ki development ki bapel jongka dika konsumsi bat jongka dika dongka tai berhoi. Bat ngilasim bakane kemadan mod. Madan bil bagi ai kateng madan bil bagi jual khot boros kata kalau kumno bangin penla ya kaban penolong ya kani kum ka cakai la kai nakam taki kun samla la penyo ya skim sisir nak bagi perkat bahkan bit kan biang kan long kum bangi don ke jingtlu ndai pose nda balai tre ka kam nda balai pentulun ya kita ke skim di mengilayo ngim simlala ban penbiang kurang ya kata kajing angnut maka jing tungu kejungi kalau sudon kam yangi ya kabangin ang biang sasisir ikumta ho arajar arpusa tapelong biang ya kajing jurit ya kadang kamadan bang layolat ya kebenewan bata sports department ban persiang ban krek naga benta ban sna ban bha ia kani kamadan ban nang kam ban bha ban nang kam ban he ban nang kam ban janai ya ka construction pagi item ki bape naga benta ka tirot sing playground hang ni anong club Tama competition jungi kam judai ka touch lane kam kodyat madiat they are never our competition jungi kidai mangi para guest house para instay para homestay kaya mangisa sadani ki email pa jung apa di amba yen penkala no syaka guest house lane ka homestay ka por bangi penkala ngi ai kerteng ka orange homestay king is dang sha no 4 rooms tang ba naka forums ni sotho ba ma nomor ni dang dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand na kadau ka floor jong ki torres kilas dang bod hading in sala ban expand jo showroom at current ni dan katsandu habawan kun kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan shini kalong big opportunities hingi ki yun pagin yo company ha jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma ha bangin la dak puli tingin jaka bagin tap shabar ngi layo ban tap aka state la jong kitores kilong la ka jong ka segmen ma
uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers kilai hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata hang la ban ka bekam dan jing thot iro yang ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang shu receive kawai ka award ma katin ba ka gold award jang tu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka tekan ka ni kawai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lot ya baro ka try ban promote lot ya baro